Kong Magdalene S. Maulong EM, badai pet ya katanat forest jang ka KHADC, minta kasngi kalalet hi banyak kendu bat kipat ba nong nong ka umlado, banyak keren sengutu jingmut, halor ka jingsha pinjulor ki jingtung jingtep jing kipat ba kas nong umlado, kabala jia hakalai tarik mentau benai, hakibriu jang ka District Council Lailat Beat House. Hakatay ka jinglet kendu ka EM la sakhiru da ka jingdan lang UMDC ka nongpo, uba Balaji Rani, ki officer na katanat forest ka District Council, nadu uba Teni Cyborn CFO, ba Kamper Karsti in charge Riboy District, ba Lat Sengkli rang basnong umlado, ba Fashion Sinliang, Lingdo Rat Sokwai, lembat kipat ba jang kasnong umlado. Ki kinhuan seng balang ba kintop ya kaseng RBPC bat hito. Nakaliang kipat ba kaladawa bet baka District Council kadaiban siyo kabailut kesan, si kipat ba kibala sya pinjulori ki jingtong jingtep, kabala miru ka jing ainia hapadeng kipat ba, bat kumju ki officer ka District Council. Nakaliang kakong Magdalene Maulong, kalakular bandra ekatay kamat siya UCM, bat kandeiru kamat hakmat ka EC jong ka District Council kaban sa Longshan. Jong ka department, bat mengarukum ke EM, akan kesengi hajing don ringkat lang jong i local MDC, i bat balajib, i lingdorat, secretary rat, CFO, bat in charge jong ka Riboy, i bat Machuel, i bat Kamper Karsati, akan kesengi ngilawan banyu kejat apa senong nado, kumba klayo i ka kubor ka balami, ling ba kilat matai kubor, bat nakaliang ke jong ka senong, bat nakaliang ke jong ke department nilai yo ban yeshong banyak penben bat nakaliang ke jong iru kumba pitim kabor bat ke ikhtiar jong ke district council kalong banyada ya uput ya usam bat khamtam lilai ngidon ya ke plantation ke jong i hang ni hapo lailan de nakerpad ru na ka bentaki nong shong shnong nang ni syakmat tada kidon kanunu ke jing kemu haka baki kwa bandrep bandriang dan ke jing temu ke babaha ke jong kiru kerpat iki bikin wan haka lenti ke badai ke lenti ke ba ni dei bengin yakren lingba kita kinu lingba kita ki jing kerpat ke jong kiru bikin kami kenunu ke jaka namar ngis ngotho syai namar ba kum kini ki situation mo ke ika kamram ke jong i ke dong banyadai ke property hi jong ka district council yu put yu sam teng teng ke kubor ke bami syabar kan long dakungwe mo kindon giba keno ban kentho kin ong ba ngiladi ngilalilam ki jaka ki putah dei ngi kwa ban ong phi ba ka kamram ga jongi kalong ban yada na ka benta ki jaka ki putah ka jingdon ka jing em jaka council hiru ba na ka jing shim khia jong i local MDC ngilalit mi ngila kendu hiru inong shong shnong hadu i secretary shnong ngila yadon rang ru bi rang ba shnong bat ban pen shisha na ka benta ka jaka kaba laja pat aku tugas ngi am tau pot usam bat ngangit scam hiru ba kum ka council gidan hang di banyak trelang banwan ra akta ka jingha kam tam aka bayadai ba ka jing penbet pot usam kaba kalong shisha kwe na kamat ba ka issue kaba ni kisngi ngi ji akren bengi ji atir na kapor syakapor bat na kalian ga jonga kum ka EM ru ngala shim ka jingkit clear bangan yakren hiru ya UCM haringkat bat ka isi ke badan hang te ke pada kilat kilenti ke bangin shim nang yesha khamat ha ka bayade ba ka tu incident ke jingja ke baja hang ne po plantation ke jonga kumbai lakren mene ngala patha bat ngala ong hiru haringkat lang kiri orang ba ke badan hang ne mene ha ka meeting ngala ong yeki ba nganra e ka ni kaman sya ka isi ha ka jingdon ringkat lang jong ki UCM bat ki para EM bangin scam ru kan de ka we ni ke agenda ka bangin saya kren pat ha ka tu kapor kumnu bangin shim ya ta kasin jan syakmat bangangit scam hatu gadin kat tu kat ni por ngasala pat ban ai ka juba minta ka compensation ka jong na yang ne rangkat bat ini secretary juga berbarat ini ba di starting do de hagane ka singi lawan hagane ji ya penbet men yasuk apa yang pai ba no sing sinong ni pa ga sinong mledo bat ka department forest yang ga district council ba naga por se ka por ka chani kana ga jing kulmar na du ki tegis nam 8000 sau 8000 san hadu arjan riu ban ha ga 8000 riu milaya tho ya ga dulir ba scam ga ba bej ba nam don shu ka no ga jing kulmar te kumta na banjur ya ki pai ba
nong sing ane po sing melado lene bersama banang ne sekmat kede ben burom ya upur usam kepala penbet jaga berbarai bat kenang ban nom don su kanau no ka huri hura lene ka jing bom ya sotu jing bot apa yang nongrap bat kana ka department forest jaga district council tangga ka tim kople ni hakane ka por ngi don hakane ka jaka ka bagyawan hangne hapo plantation hapo lailat bangin yo bani kendu ya ke nong song sunong jong ka sunong lado hakaba hakini ki kindiak si nilai i ka tugaji ya kajia hakaba ya dei bat ijing thung ijing tep ijong ki bat menta ka si so komen bana kaliang jong bat ki officer jong ka district council dala dehi nilai yo lang banwan ya kendu ya ki ban ya keren ban ya penbej halor ketika jaka bat kat kum ka jing ya keren jongi mene hapo meeting nila so tho nakaliang jong orang ba sunong ba sekretari sunong jelapan pau ba ketika jaka kade jong ka district council but nakaliang jong ki kidon ke jing dawa tang naga benta ka bailut bicep ha ba de ba ketika jing thong ba maki ki la thong but nakaliang orang ba raj ru lang do raj ila pensyai ba ru snam ahrajan riu ba ketika jaka la de ban penbet tikena ba nom don su mono bala ban kamtra ya ketika jaka te halor kita ki nongrim na kumbala keren da in charge ak bayde bat ka jing dawa ka jongki ya ka banyo ya ka bailut ya tu jing thung uba sipor jongki ngangit scam mana kali yang in sara ya ka kamat banyak keren ak bayde bat ka te jing thung jing tep ki ba maki nong song sunong jong ka sunong lado ki la thung ka tep bat ni kerpat ru ya ka ya ki nong tre jong ka plantation ki jongi hang ni ak ba kin pej perman khnang ban lai na kono ka jing ya kaja nang ne sakhamat kumbala keren de ba kira pai ba nong song sunong ru ngi kerpat ki baladan kano ga baki sungu don kam aga bede bat ka jaka jong ka district council kide banwan da kelenti kenang ban light na kano ka jing ya kajia nang ne sakhmat kata kade ka bakong san na kaliang jong ki pai ba nong song sunong bat kum u local MDC ru ngala sim khia ya kana kaman adu ka singi ka basdang banwan jingo adalah de kete jaka bat kalong hisya ke kum ki pai nong rep kajing pangnot habang hidu ya kajing thung kajing tep kijongi bat nomor kata na kaliang kajongaru ngakerpat ya in charge jongi ba in perkhat bah halor kani ka banta ba na kaliang jong kipai ba nong song sunong kila ut lanam na ka banta kajing thung kajing tep kijongki ti kita gide khendiat ka bana kaliang kajonga ngasngoban penpau na kaliang kajonga kum lokal MDC bat kum juru kum nong mi khmat hapo ka district council bang ide ban ya tri rangkat ban penbet ya kani ka kam ka balajia kani khendiat singi